Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Commentary katna rap ka Dr. Emprin M Lingdo kalakhot ye ka jing ye kran bakinong rap has krian ban snothu bat pet binya halor ki jing e bakinong rap ki kendo ha kaliang ka rap karyang. Ka Dr. Emprin ke thu babun kinong rap kempat yo jingtip ka babiang halor ki skim juga sarkar pedeng. Kalapun pawu ba haba kalit jingo sa Jammu and Kashmir bat Nagaland kayo i bala penrung ye kiso komu Apple bat uphan hagi skim juga sarkar pedeng. Nrei hame ghalayapan kinong rep kintip satyai kini kijing ai jing kershan. Commentary kapan map halor ka jing bamla trei kamlang jong ki officer ki badai ban penpoy ye ka jing tip sa kinong rem kalapun pawru bakadan ka jing bam sngotu jing mut apdeng katnat sarkar bat kinong rem. Ka Dr. Emprin ko ong bagadi kapor ban ai jing hikai kinong rem halor kiru kam rep ki babiang. Kakerpat ikinong rem bakin om rep tang daki mar baki jurem manla usnem henrei ban kentiuru daki weipat ke jat jing rem. Kala kentu badai ban pelong ye ki jing lang pat ba haman ki snong lani ki blok nong rem ban yo ban ai jing tip shai sha ki nong rem. Halor ka benta pisa kalai thu ba ka jela kadang duna ka jing yo jing rap pisa na ka sarkar pedeng. Henrei kala ongru baladep ye kren halor kani ka ying dorbar thawan henrei hadu menta om pat don ka jing trei kam ne ka jing pendem. Ka Dr. Emprin ka kenturu yaki MLA bakin long ki bapet ngor bat tipnya halor ki jing e ki nong rap haki constituency jongki bat ban yarap ban penpoy ya ka jing tip syaki pat ba nong rap. Kundeng pelam itu kai ka bami haki jing lang ginong rap haba deki ar kenta filap pelong. Pakai bakin rak ki wanra ki penpau sepi. Ki nong rap ki don lalaki jong ki grup mo. Ki don la ka kenbon dan nakataka association jongki ban ngalak persyang ngalayu i ya kajing tho jong kamidia ngalayu i kajing ut kajing nam kajing pangnut kajing jauman jong kinong rep ki bapher bat kajing ya khana jongi mentan hangni kalong ba kup ka sarkar ngi hap hi ban khmi ban pek ya katukat ni ki kendon ya kren mene kabaning kong ki kren chpang kata ka market intervention scheme ila pen syai kinong rep ka sarkar kami ka terwa bun ki nrei ki kendon pentrei pat ban poi sa kata result bayo ta ka market intervention scheme kilong ba kumakalong hado arajar ar lagi spa tali kita ki city ki lalek na kaway jala sa kaway jala hado yawai perbaai scheme na ka sarkar kami ki ai tang artli ki jela kayo ka Jammu and Kashmir yau Apple bat kayo ka Nagaland yau an nalor kataru metric ton very nominal padu na ba tinggi ong bato idan ki schemes na kasarkar ngala ong ye kinong rep bakin ya lum ya lang nila di ngam krentang ya ka Hill Farmer Union kadai ka way ni ki ban nakmat ki NGOs ki bawan nrei ki bapon ki bafon yang ki batex nga ba kendo yang ki bangala pa ki officers na bagi officers kinyo ya kajing tip kajing nang kumno ban pek paki nong rep kat bala ay ngimday ban penjaw umat kathang yaki ti ngiyong ba haba wan kajing lun shop jong kamariang ka agri department ka dontang kaway ka benta ba kinong rep hapo ka arsaw kanta kiday ban pentip siya ka DC kiday ban file ka FIR but kata ka report kan one siya ka department ka pa mardor yaki officers ban estimate ban jurip yaki tagi jinglot nrei ka nodal office kadang dehi ka DC office ti yakaniru ngila yathir ngila tainia daki spasin assembly nrei imat patla ban pikir iway itay jingot nakaliang jong kinong rep kilaong yang iba nilaong ikiba jaka ba pinsim ya ka farmers intervention scheme ka sarkar kami kaong man ay balip him insure yaki crops kung ba pi insure ka MP insure ka kali let ag insurance yung mangintip sa bang kata insurance ti kamot ba kadon ka jing tulot jong yang taru ihapan pentlan man pensapriang henrei hado like wait rek ugnay July mentaw snem pila ban register online lada pikwa ya kata ka crop insurance scheme
Ngi mang arsan haja nam ta kajla jumi re hadu mata lai pu wajar wot ki nong rep ki la dep register. Di kumno ban pentri kam ya kata kas crop insurance tu ngi don kam menta ban ya perkat namar ba kajing tip rup leng kam poi si ginong rep. Ni pan maaf ni ginong rep ya kata kajing klot jungi ban pun poi ya kata kajing petip sapi. Re ngi la dep rai bangin don ka blok farmers blok gala. Hakaba ngindon kajing ya kenduk lang jong kinong rep ha ki kentot paper lembak ki blok. Ngin sedang no ya kene ka program jungi nang bangin yo ban ai jing pentip syaki nong rep kumno ban insure ki crops jungi walam kawai kamat ban ong ba bon nangi ngimdon ka jaka kapita ngimdei ki try jaka ni hapan shu lis lane shimwai na ki try ti ya kataru hakata ka insurance cream kampat don ngan sakhat kerke lembaki officers bat nga ya ki banks ban pet la nem ban penkela kabala ban long na kabenta kum kitaru ki bahap ban wai ya ki jaka bat ban sew ya ki jaka ni ya kalun ki laong ki babon ki la shimlon ki la pa ya ki officers sa ki district bakin lum kin lang dalapoi kata kajingot kajingnam ha kakot kasla namar ngimla ban syukren kahapan don ka proof kahapan don karukom lumi kita ki bro kindala po ya kamat jungi ngan saba ya kata show chief minister ban yu ya kata kajingeram in sa perkhat kumno ban le ki kren sipang ka focus ki ong teng bon nangingi pan tamangin ni apply tamangin yo tingala sutho iki kamang tengka kadai sispa ladapan sispa ngot layayo marsi tengka kita taruh ke dekawai ke bau chief minister yoi bakata kalong ke basisha tingin siapet kumno banyale yang kata kikren ru sapang kayau dilang haki kentoj paper tengong balik kita kiyo pinyo ki officers ki ong ki klub pat apply ngakli ki farmers ki ong hoat ni klub yapan pamanta yapan no kita kiyo dilang ki kikren sapang ka agri response vehicle tingong in prioritize katkum ki farmer producer groups kanang bakinum let shikiri shimet kin cater no kani ka agri response team yaki block wise ngin saya perkhat ikataru